Và ini là vắt xi mình xin cả qua bán đồng bạc phi chính mình hàng api ai wala da purtaya ni kampai ba happy ngalawan ngân đô ya phi hangat sampi shawai ba wan ha na qua ông happy tăng kawai hanne asla purtay kamapi Ibu hari jompi di kring la kasi habang ya shong nga klan ba pi ba hanga tuan nen sim na wei ka thman ya kwa bat pi ban tom bat pi ban shong rung ka hap den ji ma ya pi ngan om ino mo wei han ne purte jing ngân đô ya phi hangat sampi shawai ba wan ha na kwa ông happy tăng kawai hanne asa purtay kamapi klan mapi ya phi ngam om ino la jing ti bang ti sho tang ma phi ba si ju